Ka sngi kaba suk kaba kmen ïa phi baroh ki para bangeit ha U Trai Jisu Khrist. Lyngba kane ka social media ngan sam lem ïa phi ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei kaba la shim na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 1 haduh 30, kaba ong kumne. Hadien kane U Jisu u la leit jingleit sha Galili, um kwah ban leit sha Judia, namar ki rangbah Jiw ki thap ban pynïap ïa u. Ka jingkhawai niam ki ïing trep ka la jan. Ynda ki hynmen ki para jong u ki la leit sha kata ka jingleit niam, U Jisu ruh u la leit. Hynrei khlem da pynpaw u la leit jar jar. La don ki nong Jerusalem kiba ong, te une um dei mo uta u briew uba ki ïa ap thap ban pynïap? Ha peit, u kren na ha kaba paw, ba ym don mano mano uba kren pyrshah ïa u. Hato ka lah ban long ba ki rangbah nongsynshar ki la tip da shisha ba dei ma u u Messaïah? Hynrei haba u Messaïah un wan, un ym don ba tip naei un wan. Ïa une u briew pat ngi ïa tip baroh naei u wan. Namar kata U Jisu, katba u dang hikai ha ka templ, u la pyrta da ka sur kaba jam, phi ithuh shisha ïa nga, bad phi tip nangno nga wan. Hynrei ngam shym wan da ka mon la jong. Uta uba la phah ïa nga u don ka hok ban phah, bad ba phim ithuh ïa u. Nga nga ithuh ïa u, namar nga wan na u, bad dei ma u uba la phah ïa nga. Hangta hangta ki la pyrshah ban kem ïa u. Hynrei ym don ba ktah kti ïa u, namar ka por jong u kam pat poi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist.